Shukor nakaslem jong unong san hima. Ka New Trap National Youth Front Southern Border Area, haka Pratarik Risau Arajar Arpesau, kalalit bani kendu UMLA ke Mausanram Constituency uba Olan Singsun, bat pharu da kajing tho shu UMLA ke Ranikor Constituency uba Pius Marwen, bandawa wingno yaki shipai BSF ki balong penban ki nong penthot yaki pat ba nong let nangwan, bat ru ki labat na phang yaki kaliket yaki marba mardi, hakalat bakli, kalat banet shabalat bat Ranikor, ki badai ki marbam ki banlet bu shaki yogi han hakithan khaput kum shabalat sharanikor bat nongjri kaseng na gajing sngo khya kalaong baki shipai BSF kila de ban ai gajing ada shakhaput ban telakam ya gajing laitlan ki nong Bangladesh ban ki wan ban ap shakilat ban penthut eki kali ki pat ba kathan ki bakit eki marba mardi kala penpau gajing sngo khya halor gajing yo arung laitlan ki nong Bangladesh lingba ki shnong khaput bat ka Bangladesh namar ke jingbom shimkhya ki shipai BSF kumta kala dawa badiban bu teki infiltration check gate hakiti ki jaka khnang ban telaka me ke jingrong bean halor gani ke jingpen sngo ka seng show MLA ka than badiban wengno ki shipai BSF ki badan halat bakli na kalyang MLA ulaong bon shong per khat chwa bat ki bahalor kham tam ban ekren bat mentri rangba Nagleng jungi kum ki noilam jongka HNWF Southern Border area Nilio ya kaban ya kendu ya UMLA jong Mausanram konsensi pada kendu por nila kwa ru ni kendu ya UMLA jong ka Ranikor jadi misutu kan kendu mission undan sini di nasubu kopi nak tahu kendu kejing kendu jungi aga ni rejan biak ko mata kolong lor ka junjia kabarang sudat jasen agaba ki BSF kila kem na phang ye ki marbam mardi ki badai ban lek penhap ki yo ki bron sathi jong ka border balat dangar border Ranikor nongjri ha ki ini ki hendak tiyo nilai ye ki lomba gelat kotek bor ko ba ki BSF ki lele ya kata kam ban kem ye ki marbam ki badai ban penpoi sha ki yo ki hat ki bron hangti po border apo ki than ki jongi kumta na keleng jungi kum ki nailam nim penpau ya ni penpau ki jing sokya bat ba na keleng jungi menta ka janbit ni wani kendo yo emre jong Mausanram halor kata kanorem ba kumnu kum ki BSF aka jingsha kilade ban duty hangti bo border ban check ya ka illegal migration la ni kajing rung kerthap influx jong ki kharbang la hapo jong ni ri be ke jongi te handrei bre kum kalong menta uni BSF dan ke duty yang te polat Ranikor hapo alat balan nang ta ban concern ya ki mar ki bari ki marbam ibade ban pungkoi ha ki hat ibadan hati po jong ka than border area kata gede ka bangi ke bangi penpau ki jing sokya paling ong ba hajisha kila dei ban ai ya ka security namata ka jing songsngan jong kan ribe ke jongi Henry kila up duty hangti bola Ranikor la balat tang nang mata ban check ki masi ban check ki sini ban check ki thau ban check ki pian pat kum ta teta hatu kini ki market ki mar bakit kini ki kali penpoi ki marbam hatu ki belum illegal se lada ki lap ba ki mar illegal halapan ong ba kum ki drugs explosive ki arms tate ni hapan krishan ki bagi deban kam kenring berpau ki jing sokya kolong balai ki marbam ki hapan kam but om kata what ru ki fine try kali bopli ni piso to mantaba lada kamdei da ki jingkit ki mar kumno kini opan kamai kumno kini opan pendap ban penbit pembiang gi ngasam jugi kenamar kata lamba ka jing kedu jungi ya UMLA jong ka Mausanram awat negleng jungu ula kula rahmat jungi ba unsim khya halo kini panta na kabda ban proceed shaki bor halo para ku jugu por nglio ya ban ko piru ya ka klido jong ka district administration jadi DC but kermen ba kini ki bor kin shimkhya halor jong kani ga benta
ya kaba kin haban penting na ba UBSF umdei ban song hatu kejaka ude ban mi nak kejaka but ude ban duty high border but ngala pun ong ba ki BSF kira fail ban duty border balai ba hakini ki khendat banai nyongut ki khar bangla syak kyam po rel bang ki kyam ki meglia polis no po shlong ki kyam ki khar bangla habala kali la tokit ki tu ba ki wan lang ba jong kasnotola na dangar lang ba tu ka lat bakli ka bagi ki duty ki BSF shanish shlong on tangata nilai yoru ik information batang ni khendat sngiru ki ladon ki khar bangla ki ba wan lang ba ki lamba jong tu ka lamba lat bakli ke dangar ti hatu ki hajisha kila di check iki am kila check iki kharbala am ande ki check man ya ki marbam ki ba de ban poi ki kan ni lalong sha ka kam ka ba kadi harassment ngala banong kadi ke jing pen storm ki pai ba om ta ki pen thot ya ki nonglek nongwan bat pisu tu hi bahang thi ba ki breu jungi kim de ki breu banang trengi bat lada pi bakla ban keren ru lada pi bakla ban jubab lani kimnang ban reply lani ban jubab ki jingkli jungki leswa ban ktaati kidan ki driver jongki torres ke saktaati tak di jinsha te takdau haswa baki ki basniyo ki jinja ki bakhamsniyo ni kwa bagi BSF naglang jungki nelam ni penpau sa government sa ki bor ki break mi bagi di banweng mardo ari ki BSF na tu kesaka na po lat rancor but lat balan but ke ke ba ni ngila ke bang ni haban ke gung ni lam ni haban ai gunuksa ba kamdei banjia kumja ki po mausun an kinsa kendit merio nim kwa ku mutu jinja ka banjia ti po lat bakli namar ba lada ki yai ban haras lani ban knyat ki beri bujangi lani ban pendik ki beri bujangi emban si kimban si ki beri bujangi ki haban habi pan phai dan dalai pan phai kendon ki jimasa kumta nagleng jungi seng nim kwa ba kendon kum kata ki jinjia kumta lamba jugni ka ji kendu ka jungi ki kermen scam ba bor beri pe kin bang mardor YouTube BSF nak tu kejaka bat ba kanum kerman ba da kajing hakajaga jongki kinbu de ki polis kabangila ban yakran kibla ki breu jong lojom ni khamsu jana kiten ka thali kumbolong haki por ki bamanswa hangti po border ki don ki infiltration check ye awai ka don po umpung pat kawai ka don po hat modern tenrei lakon kendria no eki laweng no eki pat kataru kade kawai jengkali na kalian jungi ya kejing ya kendu jungi ya ibor beri pet mutaksi balai balaweng ya gitu inflation chegiet ajing sha ki inflation chegiet lede ki we ki ngala orang ba kadi ku galat bangkhang ya jungrum kertap jong ki breu ki banabar ki bangimla benito ki dei ki mana la ki dei na po ka naki jela jong ka negeri India la ni naki ri Bangladesh ti halo kini ke pantaru nakaleng jungi ngilai kendu USP ngilai keren ngilai thier ngila tai sani ba ya ki jingdon kam ka bagarki jong di infiltration check ye hangti apo border kambot haumpung ke di bandon hangti apo lat bakli ke di bandon hahat modern ru ke di bandon ka denem ka jisaba kini ki katkum ka jing yo ka jing tip jingi kadai kadon kum kata ka jing plat sop tenre ngam la bodong ba don kti manu ne don ki manu ba don kti hata ka jing plat sop dre nite pa don ka jing khai sop ka ba lamba jung kani ka lat bakli tenre kum gitaru ka jaka bikin kem balaki plat bat ka anyi kalau kumta ba lada la cross lani la palat yakiyo gihan subuh menta lara yaki mar lara aspo yo balan lada kira palat yaki yo balan shati subuh border ban cross bangla
kata kadi duty kadi ka an ke bagi hak BSF ka ban kap Henry na yo na hat na stenglinti kamde ki ni BSF kala shimru ya ka bor jong custom jong ki police ru